Habaran kaman kalat kapli. Kalong ka kubor ka basngot tenat baka kenhuan ka batang ha ka WhatsApp group kan la ban lei ka babaha bat ya ka kam ka bakraw na ka benda ban ai jing mentoy ha ka imlang saklang. Kani ka kenhuan ka dei ka tip kerteng kum ka sur upat ba nyotram ha ka baka thong jong ka kalong ban sngap ya ki jing ka baki pat ba ki ya kendu bat ban lei ban ai jing rap syaki kat ha ka bor ka bakala. Hapadang kejiat lenti jong kani ka kenhuan kala yo ban ai jing rap syaki babon ki nong song snong bar ha ka arpu nyo tere unai lor araja arpu saw kala yo ban le ya ka kam ka bakraw ha ka wei snong ka badan ha khapot ka jela megalaya bat asam bar ka badang don menta hapadang kejiya kaja kani ka snong mujam ka bahap ha West Giant Hills District ha ka baka ni ka kunhuan hapo ka jingalam u chairman uba Rasterwell thaba haringkat ka jia don lang uba Erwin Case im sutenga kum unong kan pham la new advisor uba Stan Singh Jana nong bet sordar ka nongwa mautamur nalor ki dukhan kala yo ya ka lat ban ple pat ba ya ka telong na ka banta ki nong song snong ka te ka snong kani ka telong ka dei ka blan no sniang hi daki dukhat bat ki nong elam ha ka jinglut ka ba silak tam Nek kalau ka jingkal khu ka ba ublay upan kata di kinalam bangin perkat bagi ladai ka poringi bangin le da ka kam asa ngim tip di ku skim kita ke JJM ke bagi ku ki yo sku ki jela he sku ku ki snong jo ki stik ki jami anda ke basusi mendip kalong bahkan ni ka skim kam simla poi ben ku jat hang kami ka jingkali menta balai ka sarkar kam la ban ai ta ka JJM skim sini kami ka jingkali marba mentang ba pli kini kitang ni na jangai ba ki kilometer kiwan matang ni hatu mla pun poi sikian kum ba sarkar dia kapan baik nang bahkan ke JJM skim marai sikian bu hang ni kum le ka apil ki nong mi khmat kham tam nadu ke MP bakin pet nadu ke MLA nadu ke MDC bakin pet ya kan ka jing ki babon na ka bataki pet ba nasional ngingi long tang ki bere ki baret ke bangin mla ba le haji persang ki baret ni kenel ka jogi ki jogi bat nani sekhmat ngikut badang dan ki banta ban kami kuwi pak snong ngin persang ban kreari kita klam da snow politics klam da snow perniam klam da snow per je rio buku pat ne kan nikalo ji kwa ka ji bonora ya ka bet ka biang ta kinok snong de kita pen kan ma bom tak si ka arpnyo tre usap tembar na kaliang ji supai ba jok snem araja apusal in pli no ikan ni kapung di ka bet ka biang ba ki pat ba kinok snong je tembu jam kinyo ban penan kam ne ka khubre subor Hakani ka sngi la ple pat baru ya ka fit na ka banta ban penmi pisa ban ai jing rap sya ka skul ka badan hakate ka snong ka bala penya de ka balang Presbyterian ha ka ba nakal yang uba Stan Singh Jana nong bet ulan no snyang sipau hajar tingka yo ong khmat jang phibaro de kani ka a yang ni ribbon da wa ya ka fit ngam su ai kliat nak benta kane ba pinyo ban penon kam dengan yarap siko aja mano ya tang ini gi kentil kublai sibol haba ajing kran hakani ka sngi uba Rasterwell ulaong ba ka por election ki seng bhalang nalor ki nong mikmat ki perta ba ki etri Henry kimpet pat ya ka jing ki ba ki nong song snong kani ka snong ki haban man namar ka jing sha benjong ki Nalor kata ulaong ru bahaka baya day bat ka jinglong try jong kani ka snong kinong elam kani ka kunhun kila ra ya kani ka case Shahai Court banya kun Henry ka basngo si pat ka long bau doloy ka labang nong pulud uklam poi sha court da ka ba ong wat le politics ya ka jinglong try ka khndo ka siap bat ka la bandai namar ka jing sha pen sngo bakla haki seng san hima Adim bang layo banya keren bat ki loyar ki jingi po dali kai ka baki batai galong kumni ki on bak kadang slam kal lagap list kumba arwasin re namar bakadon kata constitutional dance om simala babumpa ban sim ka kes ten rai kai ka ba ngila ai jumot nang thi ki loyar ki on kumni subha kan ton su ya kan ka kes hapo high court nang baka supreme court kanui ma tanya hap banyak ai sisa bakata kalong ngilabu arsi ngilap yo daloi jong kalabang nang pulot lampo supo haiko ni klam ong to ra pisa nyong iran kam tani kasan ke jombi ong bakan ga ga jaka jingi wan apa haiko ngene ra nang to ngin plit lang supo supremko ndre hadu menta ni angno di kata bangin ra ndon bala ban penyo yang kata hok kumna ban poi ban fai ni kisa wa haiko yo
long bagi long try kadang kamram jiki dolai ni don kikot islah ban persisa I advisor jiki baruan la batai bagi don kikot islah ban persisa bakani ka cakap bro kata pesame kali ai ka yim bisa dun borom kan kini I kata om dai tangata nomor bagi pai jika bodar me kali wat hang teh ka blok turu kum kerai nang tum ni la kerpat seim nya kerai nang tum bakin lek sepu ai kot ban tap etia sai kot nang ban la ban kanton 10 kot tarom dan bawan kejingkeli kami balik hatong insya brainwash hakim political party ngenyelek politik seka kendal jit abeliasan senam ndak umman ibrat pi aduai kasarkar dak kamlang posan senam ibrat atau sukar pi aduai andika kendal kan nek pateng la pateng bu kaji kerpat kaji clear sosial ki dalai isim kisaraship makin dai banyak politik seka kendal sia ni kalau ngajing kerpat kepada kajunga namar bangi syam kajing kia bahadu buta ya kajing lot jeng sep nginaya keren ayu yo belai bangi penyo ai kelayar ki babiang ki bakham syam duna bagi don kajing kermen baka supreme court kan ai kalat ban ong baka mujam bar khoi ki bahap ne ke blongon ria kin ha sam kalaya ini ki je bro kilong bagi kon ya kendau siap ha bagi yo ya kendau siap ja kajing long try kalau rak sipun ki ke tangwa ko MKam to nakaliang yang pito MP kata sim do yap katu wo kurchang bi kani ka plan ko ong ko dawai wo to kani ka himajan tia to uwanan ko chapok mekale udawai kata khat kande spa sampawi man ko ka jingle bi an ka sarkar asal udawai kat wat dang thu ka sarkar India open to me ya ka schedule waga redefinition yang kini kitau ki em hapo ka Giant Hills Khas Hills Autonomous District hapo ki district council yang ni to ukun thop an ya kini kitau sipo ka jingele uman go ko ka jingele uman go ko hap ya chut jabe ni ka jingele uman go ko kitu ki wa mem siao kia wat nek je buru yang ila taw khai ben yi ong gi kita gi bet ha kwa gi ka yi kwa dadap aha ya ka jingle bakla ya ka jingle ben la da hadin chis pas nem as pas nem le dan yi pun ben pai ke yu ja po Afrika kitu ko chapan man mro katte da wa ki na ka sarkar bina ha Australia ki aborigines yen ki kata ong ki biang ye return our rights mentu yenya kau kon yo ka yung sim jan dia ki sim sutra wo ong pan onga ka ni ka thau ya kata uhap ya krek lang ya kata uhap ya chong lang ya kata MK mi ka jing ya mer jumut ka jing ya teli ham cha ko politik susuk ka iki politician MK mi kata miu dinai miu kuntai dia kata MK ni politician hari ki politician wan ki manda biang ka dong rim manda che ka dong rim kedar ka ni to ka into ong ki ui che asam lo ui pen bet pot ilo pen bet pot kata miu ka hok yang i to ka hok yang i hai ta wan ka jing do wa MK ki suruh upoi ki ka lai upoi ka go biang ka umbam umdi ka skur kini ha ka chat ka tram kini MK habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya